Banga kwa bani keren pat halor jong ke jingken tho jong ki babun ki balang ya kan ka Voice of the People Party baki ong ba ka VPP kanang tang ban hala ki surok kanang tang ban penbik ya ki pai ba Henry habang ayo perta kari bekerja penriu jongi kenom kiu kenom roy namar balai kiyo i tangi ya ke babakla ya ke badai kim borno hak chulong mil te habang ayo I ya tu ka jingmi bat ka jingkren jong we na ki riu rong ba ka jinglang ka badai hamau hati te ngakwa ban kren halor jong kani ka video te hatu ma phi pat phimdei mo ba phin hala lani ba phin mi a ki surok ba phin pan jing kersian yo pai ba phin pen itu yo tau kortong MP jong phi balai phi beng tang ya kren hang ni hachwa ba phin kren to da perkhat sis ba sin kum ba ong ba prestun ten song mo iba kariu rong tix pat halor jong ki ge ba ro inang haban penbi Henry iba prestun imju kren lada klem perkhat Henry kini ki MLA ki badon hak ka sarkar menta kini ki we pat ki MLA ki lamit tang ka beng batang ka kentho Henry menshwa ki ong ba tang ka VPP ka ba beng sarkar Henry menta pat ki beng ya ka VPP wat lada kam de ka sarkar Deling ba jong ka VPP ki pai ba ki babun ki balang ki la UI bat ki la tip ya ka jingle jong phi bat ki la pen pauru sa ki pai ba bat ki la pen shairu sa ki pai ba ki ong ba ka VPP ka de ting ba ya ka Voice of the People Party Henry ki kan thobe tang ya u president jong ka VPP tai ba ardan te hakani ka video parlo be ngwa banong hang ne lada pidei ki nong kersian jong ka Voice of the People Party ai ki jing comment ka jong phi bar lada pidei ki nong kersian jong ka NPP ai ki comment ki jong phi hatu mano ba job hakani ka MP election te na ka jonga kum uri bai ba election mentak badang sedang mentak badang kila sedang ban pin itu ya ki kertong ki jongki ngakwa banong hangne ba napdeng jongki parti babun walada kimi shibun ki parti sa indot insara I Dr. Batskem Marbo bat kini ki parti kin salong ngata riu mo te parlok perjor bro hatu lada pide ginong kersian jongka VPP lani jongka NPP lani jongka kongres jong kino ki parti resa drop ya ki komen ki jong pi bat hakani ka MP election mano ba job bat mano ba rem te perlu perjor wala dangin patip ya katarik kapan sa tebut wala dangin patip henreni yo ipat kiseng sang pertei baro apa ka jela ki jongi bakila sedang ban ya ki khore kila sedang ban ya kentho iwe mo kila sedang ban ya kentho para maki para baya le politics namar bale baki kwa ban job ya tu kanedit baki ki penyeng ki kwa ban job ya tu ubri ujung ki mo te ki pen kesam ya ladi te kamtam ya ni ka MTA ka ba menta ka don hakabor le kala niu I ban niu suru ba ni wow ki jing pen bi ki jing pen pang ba ki ong kata na deble kita deble inre ni kwa bat pen bu hang ni ka jing kli ba lada pida dep ban le kamtam ham ni ba de pat pudu sam mo te bale pat kitu kinong lapangap hadu menta kidang don hapedeng jong ke jing sir kidang don kim yo ban le grab kamtam tala de ka por rap kim yo ban le grab telada pilale ya kita tekni ong ba ngiru ngin support ya phi ngiru ngin ai ke jing kersian ya phi ka ba pura henrei habangi page bat habangi I na we ka por sa we ka por ba phi tang nang tang ban su pen bik henrei ki kapat pimler mo te kamtam yo ni MLA jongi ba don shani sa ka thang ke jongi le ba don shani ka thang yo iba baro ki hangni hapo constituency jong kamawati dang bun ki badang sadin henrei ya ki jingle jong ki we pat ki MLA te mentai la dei ma ipat ila ong ba o ngala le manga o ngala de pan le manga namar batang ba ki tu baro ki dei ki bala le jong ki we mo te perlo perjor baro wat om siu e ya kani ka video ngakwa ban keren hangne bang ayo ibang kini ke politics hangi hapo ka jela jongi kalong ka ka pas ngu tenda bat ka pas ngu komik hiru ban sngap wat kiri rong baru kinang dun ban syukor ban thok ke nang nut ban kelany makum kelany jelebi kumtu te kidang nut ban thok yangi pai ba Henry mentapat leng ba jong ka jingmi jong ka ni ka Voice of the People Party ba leng ba jong ka jingmi jong ka Voice of the People Party pat kila ting thot ba kim yo shu ya ka bor ban sensar lani kim yo shu ban sensar ha maki te kila pen rem kila ong ba uba arden uba patai start uba arden unang tang ban penbik ba uba arden unang tang ban kro uba arden unang tang ban halah ki surok ma te kata gede ka kamram jong I ba in yatu ya upai ba kade ka kamram jong I ru ba in pensyai se upai ba kade ka kamram jong I kum unong mi khamat bat kum unong yalam ban pensyai se pai ba khnang ba ki pai ba kin tip bat khnang ba ki pai ba kin yu sngo bat kin yu I dak le jong ki khamat ya ka ei ka ba ka sarkar ka le na ka benta jong upai ba te perlu perjor per lada phi hi kum ki pai ba menta lada phim start menta Henry lanopat te menta jungi menta kilas tang ban kentit penriu leng ba jong ka jingyalap bat leng ba jong ka jingyalap election jong ka Voice of the People Party baki keren halor ki mat bat ki cura ki badon kam na ka benta ka ribat ka jai penriu te leng ba jong ka ni ka nuksa kum ki
badon kamen sim ke jingkit kli ki balanang belastat ki bala sempang henry ai ki jingkersian ke bapura ya ke West People Party hang tangin sapik pat ki ka e ka banjama de baru perjor baru hari ini ke video tang kini gigitin ki bang ban keren ladap bidang kuat cucu bangan keren halor jong ki bat ki video na kapin sepang ke politics dimenta kalau sedang ke kapor ban yala election de ngin sayo ya kita ki kertong bat ki candidate ki beper mo ki bansa aireng bat kita kinia ki jutang ki beper bangin sayo bat ngin sayo snow menta Pidon hayo, pidon hasurok, pidon halenti singkin. Ngakwa abang ong ipi. Kasorkar ka MDA kala le ki ba ka MDA ngong kasni ka sorkar NPP ka balam kuman menta tingi yo iro baki gangi yo snuru ya kicingkan ki jongki ba har pom kicingkan big group itu ki ba nang ban bang itu kam tam le ni UMP ba ka sei menta nya yo iba itu le tang dur kemaru ngayu iba ila rem lupa mo kan petang ya dur kemaru ngayu iba ila rem lupa namar ba balai na ongkum ta namar ba ngam iba in job te ba ira ya kadak ba in poisa katong madang ipej hapo kiran san sosial media kan mau ba karusan sosial media ru kadai ka wei kalat pat kalenti ka bala bahaban kring ya upai ba te ngapat hang ngam de bangan ai jing support ya West People Party ngin saya pepat andala de ka por andala de ka ya bat ka e ka ba don kaman le ngin sale kum upai ba te par lo sultan ya kan ke channel ke jong asa share bar like subscribe ya kan ke channel bar sa ben sepriang rut ki wei ki bompat tip lani ki bompat yo iya kan ka video te tang ki kipen ko besi bon parlo ko besi sa sini ya pingin saya kendu pada ki pat ki video bar lada pi sultan ba lada pi kersan yano andre sa drop ya ka komen ke jong pi hapo ki comment section kenang bangan laban pen mi da ki pat ki video ha ki wei pat ki por ki ban sawan ko besi